u Lipan kyrchan ïa kane ka party ka jong i. Kawa da pynïaid ïa 29 ngut kine ki candidate lane 29 constituency. Ha kawa u ïaïarei ïa mynta u psiah hitai ha Yung Dorbar District Council. Jinglah lynti ka jong i ha kawa pynkhreh ïa kane ka election MDC. Da pyrshang u wan shane sha shnong jong phi, da pyrshang u ïachem ïa ki lok ki jor kat kawa ïa u ïachem. Hynrei kaei kawa sñiaw suk o, wa toh hei ha shnong Musniang Kmai, sñiaw wa toh wa ka jingmaya kawa phi ei phi ïa kane ka party. Naduh kane ka election MP ter ter ym em pleh ym em wiar ko, dang ïai rhem ko hapoh mynsiem jong phi. Dang em phi kata ka jingmut kawa u kyrchan lane u ei lad biang ïa kane ka party ka jong i. Ha kawa u jop ko ïa kane ka election MDC. Bor ïa nga mata psiah ha kane ka shnong Musniang. Neibhah heini em ki kur ki jait ki kha ki man ki paralok parajor kiwa ju ïa maya. Sñiaw juk sñiaw jan noh heini ka u trei shnong. Te ym em ko ki jingsñiaw para wei wa kat ki paralok kiwa da ïachem o. Neibhah bun hi ki paralok kiwa da tip shaphang ïa nga kam uwi na uta u shakri wa khian wa ju klam ïa ka jingeh ïa kane ka dong ka thaiñ. Te nga ngait jan bun na pyrdi ïa phi kam ki paralok kiwa da tip ïa nga. Te em leh kine ki paralok kiwa butip. Hynrei da ka jingïoh lad jong i wan ne ha kane ka shnong jong phi da ka jingem lang jong phi ne. Sñiaw nang ïoh ïoh mynsiem shuh shuh ha ka jinglah lynti ka jong i. Ka jingpynkhreh ka jong i ïa kane ka election MDC man ko ka jingpynkhreh kawa rap pher na kiwi tawon ki party. Ïoh phi kiwi tawon ki party ki haduh ne ka sngi kim pu em ki khohreh ki. Ka wan u la li khut lok jor la da ka wan to du ïa election. Hynrei kam da ïoh da jop ïa kane ka MLA leh khreh chitom i. Hadien wa da jop MP leh khreh chitom i khlem shongthait. Tad haduh u da ïathuh ïa kane ka election MDC. Man i kita kiwa pynkhreh, man i kita kiwa da lai lynti lypa. Neibhah lai sha phi u paidbah toh lyngba ka jinghikai, ka jingpynshai, ka jingpynstad donhi. Ym toh u lai sha phi ha ki shi taïaw ar taïaw donhi kiwa u ri ei ïa kita ki jing ei sñiawbha lane ïa kita ki jingpynbeit kiwa ha rukom. Hynrei i kam ka Voice of the People Party em ïa kita ki jing nongrim jong ka party. Ka nongrim jong ka party toh u wanrah ïa ka bad wow ïaleh pyrshah ïa kane ka bamsap ka bamphong. Ka man ka kjut kawa ring sti ring thoh ïa kane ka ri ka jaitbru jong i bad ha juh i por leh ïa ka council hi kamjooh. Kam ki nongshong shnong kiwa maya ha kane ka shnong Musniang, ha kane ka janmiet, da ka mynsiem kawa sñiawrit, da ka mynsiem kawa kyrpad ïa i ha kane ka kynti. Kane ka jingkyrchan wa phi da ei phi i ha kane ka MP election. Ham mlien ka kane ka kti kawa da shon phi ïa kane ka chap ka jong u Prah ha kane ka election MP. Kynmaw wa da kajuh kane ka chympriah kti ka jong i kawa u khñiot i ïa kane ka chap ka jong u Prah. Hapoh kane ka 22 Musniang Rangad constituency. Ka jingkhreh shitom ki nongïalam jong ka party chan ka jong ka na ka 10,630 tam ka vote kawa kane ka Musniang Rangad constituency ha kane ka MP election ïoh i kamwa 4,600 na kane ka 22 Musniang Rangad constituency. Te ka lada him ïa kane ka jingkheiñ kawa ïa kata ka jingkyrchan, em kata ka jingkylla. Mar ta tini wa u dang shah rong phi. Mem mar ta tini wa kita ki ong, kita ki u dang, ki u dang rong dang rah ïa kata ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong phi. Ko maya ha kane ka janmiet kwah u pynkynmaw wa to sñiawbha ïa ksoh ïa kane ka nongrim ka party da hikai lane ka party da phi khnang u ïa wanrah ïa kata ka jingkylla kane ka dong ka thaiñ jong i. Khajiak kwah u klam na jingïa ka District Council khlem da kynnoh kine ki bru kiwa em ha ka bor. Ha phi. Lada phi u kynnoh phi kine, wow ïaroh phi ki. Khana ïa phi ïa kane ka jinghiar arsut jong kane ka District Council jong i ha kine ki 50 snem kiwa da synshar da kane ka da kane ka party kaba synshar hi haitai ha sorkar jylla. Peit hi sha kane ka tulop yong ki nongkreh, ym ïoh da ki snem, katto da dap la shi snem. Peit hi sha kata ka jinghiar yong kata ka pla tyngka yong ka District Council, ïoh nang hiar nang hiar. Peit hi sha ka jinglilam ïa ki khyndaw ki chiap, da man ko ïoh ma ko ïoh chyrkhei. Ha ko nga phi lada ym khyrngiat ïa u mrui, wat shisien ka sngi i daw man mrui ha kane ka ri ko maya ka ri. Peit shuh shuh hi leh ïa kane ka synshar ka khadar, wa da buh bait buh ryntih naduh i por mynshuwa, naduh ki waheh shnong haduh ki daloi, kamter kumter ter, da man jingeh i, da man i jingeh i, da man i. Ba san snem ka por wa da buh ka sorkar, wa man kam ki nongmihkhmat, leh wym hok yong kane ka sorkar, da hap i wow pynjlan ïa kane ka election haduh shi snem. Ha kawa i kam ki paidbah da duh nong i na kane ka jingtuh sorkar ïa ka por ka wow ïoh i u synshar kam wa juh man. Paralok ko maya, wan i ha kane ka por phi bichar hashwa wow rai phi ïa ka, bichar hashwa wow rai phi ïa kane ka lawei yong, kane ka lawei yong ka da wan. Neibhah kane ka Voice of the People Party kam ni neibynta ka lawei yong ki khon ki kti yong i. Peit jngai neibynta ka 10 snem, me u peit ïa kawa jia katne lane nga phi ki man bei ki man pa, kawa da heh ka rta, ka wi bini pyrthai, wa daw ïoh ïa kane synshar ka khadar ïa lane ka synshar ka khadar ka wym lai bait. Ka VPP mih wa hapoh ka jingïalam u Bah Ardent, Doctor Ricky wa kiwi kiwi, ha kawa u thuh ïa kata ki lad ki luti, kawa kam u thuh ïa kata ki lad ki luti, lane u thuh ïa kata ki nu u luti kawa phyrnai ïa kata ka lawei ka pateng yong i. Te kawa ha kane ka por kawa phi kam ki nongshong shnong ha kane ka shnong, wat lada ym ïa em lang phi neibhah da bun kiwa da ïa wan rah ka rta sha yung sha sem. Kawa wan ha kane ka shnong yong phi, ym toh wan hi neibynta u tyrwa wa nga toh man u kynrad yong phi. Wan hini u toh tyrwa i, ka party da ïubit kawei ïa nga ïa kane ka tiket ha ka wi leh na kane ka 22 Musniang Rangad. Toh neibynta wa nga u man kam shakri yong phi, wa phi kam ki paidbah ki yong i. Te paralok wa maya, kam wa ju ïoh phi ha kane ka jingïaleh, elon bun sien ju leader ha ki shnong ki thaw yong i. Hynrei Voice People Party im em leader neibhah im em u sam bisi. Neitei daw i ha phi hi ki paidbah u man leader, ha phi hi nongkreh, ha phi hi u man kita ki nongkyrchan. Wei wa nga ju wa da chem, ym boi em nongïah, ym boi em nong mem kita, ym boi em kita ki leader ko pynpoi ïa phi sha nga. Phaw hajar riewspah nga ïa ba o u shakri ïa phi la jupung. Lada em kam ki yong nga, ïa phi phone ïa nga marmet. Kino kino ki jingem kam, ki jingïarap ki wa ïa ki jingshaniah yong ïa kini ki lada chke o wa wa kam nga chibun ki jingkai wa ïoh i. Hynrei ha kani ka janmiet to chi kyntien na phi wa nga kwah u pynkynmaw ïa phi. Kam wa da ïoh phi ka ri wa ka jaitbynriew yong i, ka synshar ka khadar yong i da jet da pra ko. Ton man i kita ki nongshong shnong ki wa rai kut. Wow ïeng i, wow sdang i na lade, wow shna, wow tei ïa kane ka hima ka yong i, ka wa da jet wa da pra. Kyrwai i sha waroh ki liang, em i ha ka kyrdan wa shatri. Kyrwai i sha kata ka bynta ka wa i kam ki bei ki pa, ïoh ti ïa kita ki khon yong i, kum ïoh ïa kata ka kam ki khon khynroo ha kini ki sngi ni. Hynrei ïoh ïa wa to wa duh noh ki, duh noh kini ki khon ki yong nga ki yong phi ïa kata ka hok yong ki, duh nei daw ni na poh Musniang. Chibun ki khon ki apply kre itai hapoh DSC. Hynrei wa toh u man kiwa duk, kiwa duk, ki wym em poisa u thied. Lada ïa ki u thoh tar ki khon ki nat yong i leh, ym ïa ki u ïoh kam ïoh jam. Neida wa jur kata ka bamsap ka bamphong ha kani ka district lane ha kani ka jylla ka yong i. Kawei People Party ïa ko ha ka u mih shakhmat neibynta ha kawa u tyrwa sha phi ki paidbah. Ei ïa i ka lad, ei ïa i ka kabu, ei ïa i ka bor, kawa u ïoh i shisien wa u ksoh ïa uni ka lakam synshar.